Ïa le kham. Ïa mei. Ïa le. Ba chong te. Ïa mei. Ïa. Dei kata dei nga mei shiphang ha. Dei cha dei nga. Cha dei jirin da benang shiphang ka chit, shiphang ka slap. Nga ni ta ju dei semen ju. Ju dei chit ïa khan. Mei slem dei mei te shiphang le wan. Ha? Ïa. Ki leh kai um re. Ka bok ïa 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 re ha si sa jahai jahai sa jahai le la la. Ïa re mei ngwa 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 ha ki lem der di ngwa chu kai. Ta da ong. La kai khop khop ap chung si sa ki chit la la sa han. Ki kata dang me ta shiphang eh liang. Phang gas mat en. Tang wa ju en semen ju. Ju ame ame ta shiphang le wan. Ki mu chung ko ma sa pyndap ba stem sngai ha. Bam Blei ha. Blei. Ta. Ai ta ruai ta nga. Uwe sa un pynthit ame ta diang ha. Chibon ne ndau. Pynthit bon. Thit thit tu mun pelun pelun thit jong kong pleng. Wan jong kong pleng ta. Ta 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 so thit ame diang ha kan. Ta ame. Lam re ame ta shiphang eh ta stem sngai ame na ta khyndiat eh u pynbak. Ha. Ïa leh ka sngai ka sngai ka na. Ïa tiang ame ri dang leh ka sngai re re me re wat thit re ngai di ku kam re. Ndau ngwa leh kam re ndau. Leh kam re sa wan leh ame ta diang ha. Leh leh re ku tham no lam tham nai. Leh ngwa. Leh. Ta sa wan lam tham ame ha. Ta ma bok bok na sa sa wan wan lam tham ame ha. Bok bok ka mai cha chibon chibon. Ha leh ka sngai sngai kan. Kata kan. Ta. Masa tama anda tham ïa nga. Ta he kan ta. Ta. Ame sian na ame nga. Bam na sungkom. Buang sungkom thit ame nga. Ngo bu deng dong krong chu. Ni snai ngo en semen chung dau. Ni ngo di kai na jung ik ngo. Di kai na jung ik ngo kai na jung ik chung. Khang na chung ngo kai na jung kai na jung ik. Kai na jung ik. Koi. Koi. Dang snan. Oi, sini ya phi. Sini ya nongo. Ni ngo kti la jam mate. Ani kti ngo chal. So iding in kai. Pe so pho. Oh, so pho. Alam nga ma. Jikan na nui. Tapi alam ri nga. Dep kha chu jong. Ani ta ngo en so pho re ra chu jong. Ma, ma alam nga ma. Kus ngo. Ba mi a phi nga. Kham na phi nga. Jing ngo chong siam sang phi bu. Ngo nga chai ta ko nga me ko. Ta da chai ne da ai lem nga chong kom ai lem ngo diwa. Ta nga chai ngo ko ma pho si kai. Ta da chai ne di ban ai nga. Tet khyndiat na chong kom di ban phi. Ta mai lem ngo so pho ta sa khle ngo ta diang. Ta ai ai ta da wi ta nong ai wan re se khong me nga. Ngo ko ba pho. Ta ai ai wan re ta nong ai ta da wi. Khap nap nap phi madan chu siam. Khap nap ai ta da wi. Tang ngo ko bam bon da wat. Ta bu chai. Men na. Ane men kba. Ai da men kba ko se chai ba lai. Habu ngo chai me ko. Ta da chai ai da men na. Khap nap nap phi nga. Ta he ta ai ni no ate. Ni ka bang he ni. Bam snip ma de bam snip. Tang ngo bam de sngat de na. Tak sa jok um ïa la ne. Jok um ai pos lap. He ma ut ta. En te duai bo no chu en ma ut bai bu ngo amwai de me khong ame ngat amwai. Ta ma di di chim te tin si jat ngo snai patuar. Wa ne. Khot na tor phi um. Ko di chi smat. Ut so. Ut nok chong. Ka da chong ka ut. Ut re. Ka la oj e sa ut re. Chong ni ro. Pin semen. Ame ta la mi chi nan smat na mi chi. Snai ngo usuk pok ke ba na ang. Nga bam bai nga du chi. Nga but sne phak kha ya hap. Nte sa jugat nga. Pin sniang u. Chi sniang chi ne ke ba na. Ta chi ro ai bad nanu snup ne, na chi en pho re chi ai bad nanu snup ne, sneng chi sngaid sna. Moi sngaid sneng chi ta nau. Phi en dau phi ai pho ma la sngai u. Hem u jong si nyo snai la ngo ko ai awai. Ta dek na ti re. Ta phi mlien. Mlien no ngo chukut no na na. Bam nga bu ata ho. Phi bam ta dek ban ai le. Ho ma sa bam phi la jong. Phi yang chukam. Yang chukam. Unu chukam. Unu u. Ha phi ma chukam nga. Chira ha. Chira. Chira. Bang ha ha ben. Ya. Ka man phi ma phi. Ai le phi chukam. Ai ben ngok diang ame ka ti chi buan ne ta. Wa ame chi ka di ka di. Ki tu kan bat ka ong lam tham. Ai ben ngoi phi ngok sian sa phi. Abam tham. Hai lok no hai. Sian tang phi. Bang. Bang bam le bu pui pui man ya. Ngo bam ore ngo chi. Phi bam ba chi chi. Ngo bam le. Ya bam chi. Long di kwa. Ba em chi la. Pynhiar u bam suk ban. Wa pynhiar dem na klan di na. Biang lak wa. Ana beti sniang phi. Ma chir ha te ke en jong ta beti sniang chi ka khot na. Khot. Di jawa dang ane. Chi tu le gu chukom nga ha. Ka dang ane ha. Sniang. Ma chir ha tau. Oh, tau ne, di tau ne, buan jong tap sau. Jong talap sau. Me ong ka khot beti sniang ani chubu asna. Nya re ne thek thek. Bu na te. Ji. Tu tu. Ngwa thela ngwa ndewa. Ati beti sniang phi ka tingit sna. O ka khot na a, ka khot diri ka tingit. Ma pha. Chi khot chi khot wa. Tandem. Ko nga na ko i knya. Hani. Aja chukom nga no. Phi jire pia menching. Ma phai ne ne i. Haya kuting pisa at. Mui knya benya. Taman tam bet knyang dem no. Taman ta je to pun mui the. Ani. Ho chukom nga chim phi in tharai de chim bia re de chim re phi bia menching. Khnai na chung chi. Ho an khnai de no chir khot ta chung. Khot knya i khnai mui di tau tau. Ho chir hei ha mi kjap ni. Kjap kat nang wa. Hei. Ani sma sma chukom sna. Khit ame ngam ta ta dui ma ai no ma i. Ai chai ring wa sna ya. Ho ma dan ma di wan no nga. Hai punya e ong ong khle. Me ma dan chir hei thu bet ngo ta chok no phi chukom bam chukom no phi hei chir wat na tuen. Khit bua no sololoi. Sololoi ta thang ma. Thang di thang da no e hei e slu di nyore ne tuar chir di sna. But iya um sniang mynta ta se slu di. Ho ma ai ne ma. Chir bam phi in hei. Ai ri ngo si jat. Ma chang ni hau chir ngo. Mo chir ta. Hei. Hei hei wat tuen. Ki bua ang. Mo ne wat kong nga. Sorry. Ho. Ani wat kong nga ame nga biang kong di. Ki bua ai si ngo nga jai. Dek malik. Ani wat kong nga. Di wan na ji lungwer in. Ko ko si ngo ai na chukom nga di wan re ngo. Di wan di dek. Madan chir hai ame ngam ta kong ta chukom. Ka chi thok. Ka thok ka ri ame. Me chi bua. Chi hai. Chi cha. Chi cha. Da cha dut wa kan. Adan hai ngo sian sa chi da. Hai ne sian lo chi bua na. Na na chi ko nga ni. Ai chi bua. Hor ni hai sala ko ikya par menang. Nang be. Chi da ri pa chi ko ma. Nang e khor e. Haya, haya, ne pon haya. Sekem chriala ne, haya. Haya. Bro betu. Betu le no. Tu ngo chim. Chim le no. Kai wa nga bu chukom tau tang adi the tu snop. Sohphoh u wan nga wan rat. Kong bam khnai, yn khnai chung phi. Khnai khnai re chung chi mane wat da mia chi bam khnai rat. Hai ka thok kiri, hai ka kjat. Ka pynthir re ngwai pha. Pynthir mo ing. Pha kynmaw nga, kynmaw. No tu solo loi. Ong la thang la ro ka sakan ore men bi. Ne wat pha ji kom chi. Wat pha ji kom chi. Chai ore. Ane wat pha. Ane wat pha. Oh, pha la tu. Ano te tu. Tu no. Te pha. Aras kondan, aras, aras kondan, aras ke wana chung ha. Ha. Chem ne ai. Chem ai ba. Sing jai. Chim ai ngon chi tangka ha. Sa ki chana ha jo complain te biang ha. Ki chana jo complain ke sa chi khole mai bu ki wan chung ha. Ha. Ke wan chung. Ke. Wan chung ke. Tata ya pha chir buang ai pisa i chi. Mano ya pha sian ura. Ma ya pha. Ang re ik, ang re. Ke wan chung ke wan, wan te chana i wa ke. Ke chir jiri wa ke jet he, te na wa chir he. Jiri he. Chir. Ke wan te chana i wa ke, jiri wa than la wa. Sa pati kom wa te dia men chi tangka san ta ha. Ha. Pati tangka san ta bet ngo, te bet wa te dia phi. Kai re wa. Ha. Da kiri tena surat ngo bi. Sebentar ba te diang hap pynsi tha. Ke wala chung ke. Ke. Ye, ba pynsi chingkam.